Shubor nakashlem jong unongsan Hima. Kisenglong kami na Thmu District. Kilawan man ay ka jingkarsyan yaw samla HB nonglang u chairman ka GTF. Ubala siya tangan klembo por hamadan malki bandawa na ka Sorkar banwengno ya ka project hadolon nong Lumpongdeng. Habagren chikla patay kubor ka kong Mirajon kalaong ba kilong kami. Kidap da ka jing Sngewsih banyo yaw samla rang ba ubala siyang siya tangan hamadan malki. Na kabenta kalaway jong kikon kikti. Ngiyo baka Sorkar ka Thmu bande Lilam, neban ay no ya ka jaka Lumpongdeng, kabadon hapadeng ka shiki company he spa. Kalaong ru ba Lumpongdeng ude ulum uba Itynnad bat uba kring ye kibriyo nakaleng ki jaka. Bat wan jingok kai, bat ka kadey ka jaka ka basam boarding siya ka jala. Sngewsih bantip baka Sorkar kalamut bande Lilam no, ya ka jaka kalabanrap. Shushu kalaong ba kiway kijat bandriyo kilet ban thung dieng Lumpongdeng. Kat baka Sorkar pat ka Thmu ban penjat penpra. Kum kiseng kan thai jong ka Thmu boy. Kibadon ki jingkit kli na kamanta kalaway jong ki kun ki kti jong ka pateng ka banwan. Nidap dokumen sim jong ka Sngewsih habangi yo bagi GTF kiwan ban sha thangan hang ni. Na ka benda ba niyo ba ka Sorkar kalamot ban dililam lane ban ai no. Ya Lumpongdeng ubadan hapadeng jong kawa kabadang hapo Kriboy district ki long kami jong ka Thmu boy idon shisha kamansim ke jing Sngewsih namar si benta une ulong uwei ulong uwei bakring lane bapelong ye ke jing Itynnad jong ka Thmu boy ke jong ibat juru hakabaya de bat kane kawa kadai si benta kaba baro mangingi yo ya ke boarding electric kumbangi tim tena kaliang ke jong ngi Sngewsih banyu ka Sorkar kalamut ban Lilam no hoat na kaliang jong ki ngi yo lang baki media baki ai jingkren baki ong ba ki kwa baki nwanra kita ki restoran ki barem dor lani ban pen Itynnad ya kan rei na kaliang ke jong ngi so ban ong ba ngi kwa bangin yo ke jing Itynnad basisha jong kamariang ka ba ublei ula ayangi ngim kwa bangin yo ke jing pen Itynnad lani ki jing thaudur jong ki breu rei ke ka bangi yo kalong kala pen kamen kamen sim jong ke jing Itynnad ka basisha jong u bat kum ju ru habangi yo Sngewsih ke jing keren ke jong ki baki ong leng bada ke jing wanra kita ki resort lani kita ki ki restoran lani kita ki 5-star ki jong ki hapo jong Lumpongdeng kanang kring shu ya ki nong jong akai pertain ring so ban ong bana kaliang ke jong mo balada kim don kum kitaru ka jalami gelayahi keri kasi ke be jongi ka Thmu boy ke jongi kala kring lupai ki nong jong kai pertai lengbada ki jing Itynnad ki ba kamariang kala dep aye ki ngi ki sat ki babun ki donang ni kamariang ka ba Itynnad ka bajar ngam shu ngin pai kendian ha ka be dei bat kane ki jing shnai kita ki jing shnai ki ba maki ki laplan ada ki shnai kita ngi song thu ba ki kinom la klem da pom la ne klem da pen klem ye ki ding ha ba ki shnai ki no ki don kam ban pen klem kat ba kinda dei hikini ki banai jun hakin rutrik jong ki wall environment de pat nakaliang ki jong ki ju penbore ki ba ki ai ki honest program da ka ba ong ba green environment save human life tingi so ban ong bangingim kwa bakin pom mi kiti kiding ai ba kiding ki bala don lupa hang tu kinai ne yai sa kum ba ki kilong ba ju ngarang pej hakan news mene ngayu ba ki don ki keteng jong ki briu ki bana sabar ke jela ki wan ban thong ding hai tu jaka Sngewsih ban yu balada ki briu no po ke jela jongi ngi haban pen klem la ban pom no kiding ka ba kibru ki bana shaka we ki jaka kidang wan ban thung khanang hapo ka jaka ka jongi